Kini ki jingja bapen kinyo e ka sor shilong klas ta ka jan met sni palai ha ka por nyau shiteng da ka jingsha thang jong ko ya kali sorkar ka badai ka bolero ka barang number ML not iway san iway not sao ka barang pinyeng ha phalau jong ka office directorate of animal husbandry and veterinary lumding tri shilong kene kali sorkar ka dei jong uway Dr. CA Sangma bape ka district veterinary officer Bakmara South Garo Hills Ubrang wandon kam sa Shillong bola penyang yakte kali hakte ka jaka Henry kensan ha ka por janmet ladon kibre ki bom ithu dur khmat kilawan ban kawang dau petrol bam hakane ka jo ka janmet kibre ki bom la ithu klale ban thang ka dukan bade mar bam ja unazim Hussein kabran ha Polo persha ka jaka sa ki CRPF yakane ka dukan kibre kilawan kawang dau petrol bam bat mar shudap kawang kila phet no bak kat hado baki mar bam jong kane ka dukan kila ing khong khat bat ki try dukan ki balawan hadin kimla lei esho namar ka ding kala bam do hadin kite ki jingja la yo i baki pulet kila pin khlai ni ki bor pahara kumha police bazar nadu so sun GS road ter hado khandai light point nangta gari khana bat ki wei de ki jaka badon khle chat bin riu kini ki jingja kila por wa chari bhoi ha ka ba ko ek office jong ka veterinary kabran ha umling kla sha wiang ding bat ha kane ka jingja ki shuki ki files bat ko computer kila julor lut hanong po pat ko ya kali jong na sericulture kla sha thang ha ga jaka set kali katkum ka jinge tho ki pulet la suba bakite ki jingja kila ja ha ka por shi tang met ai bat na kalyang ki pulet ka district kidang bud den ban thuat e ki to ki badan kti